Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tang ha ka shi sngi, duh ka Israel haduh 24 ngut ki shipai ha ki artylli ki jinghiar thma jong ki Hamas. Tang ha kawei ka jingjia, 21 ngut ki shipai Israel ki la ïap ha ka jingbthei ba la kyrwit ki Hamas da ki RPG. Kane ka jingbthei ka la pynkhyllem ïa ki artylli ki building ha kaba ki shipai Israel ki la don hapoh jong kine ki building, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki shipai Israel haduh 21 ngut. Sa lai ngut ki shipai Israel ki la ïap ha kawei pat ka jinghiar thma jong ki nongïakhun thma ka Palestine. Kane ka jingïap jong ki shipai Israel ka dei ka jingïap kaba heh tam naduh ba ka Israel ka la hiar thma ha Gaza. Ka jingïap jong 24 ngut ki shipai Israel tang ha ka shi sngi ka la pynsyier ïa ki nongïalam jong ka Israel, kumjuh ruh ïa ki nongshong shnong jong ka Israel. Katkum u Prime Minister jong ka Israel, u Benjamin Netanyahu, u la ong ba ka thma kan bteng beit wat lada la jia ka jingïap jong ki shipai Israel haduh katne. אתמול היה אחד הימים הקשים מאז פרוץ המלחמה. אנחנו איבדנו 24 מטובי בנינו הגיבורים שנפלו על הגנת המולדת. יחד עם כל אזרחי ישראל, אני דואב על כל אחד ואחד מהם. אני מחבק את המשפחות שעולמם השתנה לעד. אנחנו שולחים תפילה כאן לשלום פצועינו. צה"ל בודק בדיקה יסודית של האסון. אנחנו חייבים להפיק את הלקחים ולעשות הכל למען שלום לוחמינו. אנחנו בעיצומה של מלחמה שאין צודקת ממנה. במלחמה הזאת יש הישגים גדולים, כולל היום בהשלמת הכיתור של ח'אן יונס, אבל יש גם מחירים כבדים מאוד. U Defense Minister jong ka Israel, u Yoav Gallant, u la ong ba ka jingïap jong ki shipai Israel ka la pynpang ïa ka mynsiem. הבשורה הקשה שקיבלנו אתמול על נפילתם של 24 מלוחמינו, טובי בנינו, מכל רחבי הארץ, מצפון ומדרום, מכל המקומות, היא מכה קשה.